kular hakan ikasni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am katong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ibapau. Hamokam hilapan pun orlong yang katong kocongpi. Ke emission kelap le bani ai ki course ki baper kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Kalong yeng jong liet ba Lionel Marwen bat ka kong Bibiana walang hag khalai trigu jule arja apun rio. Ila play pat ba ka swimming pool kabala tebru kong ka LFA swimming pool kabrana senda jong kamadan Lionel Futsal Arena hak snong pendangrai West Khasi Hills District. Ya kani ka LFA swimming pool la play pat ba da ka jingalang kurku kerdo no padar John nong kenri ringkat ka jing sakhi lang ki bahi ngasem jong ka kong Bibiana walang ki badai ki try ki bapet ba penya ya ka swimming pool. Nakaliang uba banshan walang bapet yang ni ka chakaw la pentip. Banado mataksi la play pat ba ya ka swimming pool haka ba ki pat ba ki bakwa ban wai ni jingi ilaban sedang no nado khatsan tri ujule arja apun rio haka ba an play nado por new gym step hado ko por shpo gym miet bat ka do na bantai ki no jingi kan long shis pasan photin ka marway bat ka bai wai trong kan long sau photin ka bat ka bai tu pya shi photin ka ban ka bantai ki khna pat ka long san photin ka bai jingi bat ka bai trong sau photin ka bai tu pya shi photin ka kan dandu ka dor ka ba kham jam ye ki no yele akai futsal ki bakwa jingi bat na ka bantai ki ba siu banai bat siu snam ta Blay fi baro ting junga dari bansan lang walang ngadon hangni ban penbena nakaying kasam jongi jong ka LFA family ba ngin pentip ba kajing pre official ya kanir ka swimming pool kandai menta kasni khatlai trek ujun arjar apundro te nakta jong fi pat ba te ya kanir ka pool jongi ngin sa plino ha ka khat santrek kata ka de sini kong jong mentau benai ajar pundreu di ya kaporu ni sedang ni pli nadu kapor nyo baje men step hadu sipo baje demit nam ta ki nong jingi ne ki ba kwa ban wan exercise ha kani ga jaka de kumba pli i shwa ba pindrung ha kani ga pul kuni i ya ki rules and regulation ki ba pidai ban puli so pindrung ha kaba ni la bu kendiat ya nakamta ki pa hakaba ya dei bat shwa bakin sum ne shwa bakin jingi kin hap but nanti ya ki rules and regulation ki bala bu da kani ka LFA swimming pool hakaba shwa ba pinrung pi hap ban ra hi ki trong ni pila ban siam wayang ni ngi ai wai pi hang ni ki trong sebab kikap hakaba ka rules kala pen i ba katrong bat dikap kilong mandatory te shwa pendrung pila ban wai hang ni ki trong lani ya ki tupia te bat nang ta shwa pen sum le shwa pen jingi pin hap le shwa kumba pilo i hang ni kin don ki shwar nam ta ki kan thei la ka jong ki senrang la ka jong ya hadin da enda pila adap shwa te pin sa phong ye ki trong pin sa phong ye ki tupia bat pin sa jingi te nang ta kador jong kinong wan jingi kani ga swimming pool kanong nang ta ki adults kandai shispa sanpo sikle bat sanpo lara piwai ka trong bat sipo lara piwai ka kap te bat nang ta ki khna ni ki kids kabai jingi kanlong sanpo tingka bat ka bai trong kan long saupo tingka bat ke kap kan dei sipo tingka te bat lada pikwa bantip ni pikwa ban kli kanu ga jingkli ha ga dei ba kumnu ban siu lada pikwa ban siu banai pila ban fuluru ya ka page ka LFA kuma pli iru ha Instagram te bat ngan chue thu khendiat ba kajing ya per jong kador ha ka ba
ke ji onong na kamta kini ki bawan ye lekai kamtam kini ki bawan ye lekai ke futsal ka ji onong kalong ka ba ha ka ba ngil abu shi spa san pro shikli na kamta ki adult ne ki bal arang ba te enda pila ye lekai ke futsal ke na kamta ki bela lekai ke futsal ha ka tugas ni te pila ban wanru sha ka ne ka swimming pool ha ka ba pila ban yo special offer kata kalong sispa sikle na kam ta jong pi but hadin ba pila lekai futsal nap sum showar ka ba ngil ayabu hang ni na ta ki nongwan jingi hadin kata pin sa wan ha reception te ngin sa batai kumu ban le na kam ta kini ki ba deb lekai football te kas offer kumu pila tip ni kandai sispa ka te pat kaweru na kam ta kini ki nong siu banai ne kini nong siu sinam ne lat ba ong tin nong way kita giba le membership te na kam ta gitu te kuma kreatif ru ba si banai kan long kabangi ya ken du ta u si spa sampo kan long saw haja kan spa andre na kam ta gitu ru ni special offer na kam ta u ba siu membership ne lada siu banai kan long arja tingka kataru ke membership kan valid tang sistem te hadin sistem yang saya renew biang itu kat ke jing penbek ke jing pendiang jongi ki nong penyaji ni LFA nam ta kini ki nong wan jingi ka swimming pool jongi ru dia kalong strict bah na kamta ka put ke suba ha ka ba pi ki nong wan jingi suwa ba pendrung ha ka ni ka pool kap lo ye ki lipar ni lani ki duty hadin kata pin sa ledge ke reception ban sim ya usabi na kam ki lokar ha ka ba ya ki lipar ni ya ki duty ni ya kilo ji ko la ban tap ha ki lokar ha ba ngila pen kre na kam ta lokar jong ki kan thai bat ka lokar na kam ta ki senra. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.